kum kesin jam man pensuk ipai ba ki baju yang apkali banle siki jaka don kam jongki ka seng samla phanyo la neng ha ka shipho trik rumpang arja phunrieu kala pli pai ba ya ka sem apkali ha phanyo la neng yong ya kani ka sem apkali la pli pai ba do dr el jaba harengkat ke jinon lang uba sunstar jaba rang ba snong uba pi jaba presiden keseng samla no lor kiwi pan kaba khamsung tunat banyo sngo kolong ba yakani kesem apkali la teileng ba ka jingyeno sinyang nakin nong yelam no lor kit khot kate keseng samla ha ka jinglut kaba sau punyo ajar sanspa tingka kajing tay stom jong samla ha ka ba kilawan bararu bansnang kat yakani ka yeng apos ne apkali barang jo pon ngaso bodong ba kani kadai ka wei ka kam barat pa jong samla ha ka ba kilawara banti kat kani ka yeng apos ang ne po snong ka ba kim patjudon ka yeng apos ka ba hadu nado maswaro patjudon kipangi apkali ni asapen hapo rosro kumta ter habang ibu kiplang abdan sutri kumta ter relang ba ka judon jong kani ka yeng apos ka yarap ya kinulit ng wan yarap lo berpenhap ya kitiar gitar kumta ter tangkawai pada yang kartu ya kisamla ban ya pengoru na kapor sa kapor namar kumang ayi ki yang apos ki bolong kiwi kita ka teng ondal apli itnat ba henry don pada sai chuna ndei ki ba apos henry ki ba ap kenuan ban kapelong ya kata ba kenuan ya aperti kumta ter lani pe ya kata ka teng kapen isaj metno lani kapen idu tikermenno ya ginowet nuwan lani ya kinung apkali kumta ter kadai na kata daw nga kentuy kamla ban penyor hagire bakta kabanta bad hagaju ko poru ban sumar khod ya kani kayeng apos lani apkali kumba julong lakan tu sibun ki dong bar khmat chunga bangi de ban sumar khoj ka batum ka ter bangim de bat pundon kam baklai kan nikai ka sam abbas hanoi ke ka bang ban kren kan long ba aku ban kren ni ka por ka bayat stat hadu kata pira kan ma ka por men suamo sesinong jongi dak trai ni don tang ka ka bos yang ba phat akan ma ka por bang let school nga sa 7D men suwa ngabat abet na ka bos yang ba phat badan ki pat ki kali Tiandai pin pajak ini ki por menta ki bon jat ki kali mau ka por ka yan start ba ki bon jat ki kali pin ki kali menta ki mi ki bon ki company nanu ki Mahindra ki Hyundai bat ki kumta ter ki Suzuki bat kumta ter bat kumjuri kali menta ki don shu tang ki wei ki jat kali ki don ki kali ki babam da petrol ki don ki kali ki babam da diesel ki don ki kali ki badai manual ki don ki kali ki badai automatic te kumta ka por ka yan start kaya ka bang akwa ban kentu ya kaseng samla barok kawai ka long ba ni de ban nang ban bate ka por kumang itu e piro kan menta kasngi baling Islam man pli kan ka program ban pelong kan program makin barit ka long ba kabun kam pi ka por ka ya start ba ngayat ngawantang arti ka program balai tili ka program bahang ni ka long ba ka por kaladum tingi de ba ban nang ban bate ka por namar kum kisamla le ni de ban nang ban bate ka por nama balik ka thong ka jongi kadang bun syakmat pat kumjuru ngite bau samla udai ulawe jong kanu ka sinong nena jong kanu ki samla hi ki kilawe jong kari ba ka judgment riu habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya